jingpule na kita pusira kalenong kabasa pusaw kadkhot iwei shipho hadu khatsan do menta nginya ro ya kibriu kipadon nam padya kipad men jonki ter shiter henry ladon kibriu kibadab da kajing isen ei bad ya ki kamba hok jonki ompat klen kaspa kapho kansa bad ki khun jonki bad kajingyo pateng kanyar shalagi khun kiksiu jonki ki batriang ya ki jutang bad kumju ru ki khun jonki namar jonki ki pateng jonki kinne shijunam bad kaburam jonki kan omlev ya ki medyap jonki latep ha ka jingsong bad kakerteng jonki ka im pateng la pateng ki jaj penriu kin penbana ya ka jingsta jonki bad ka jingya lang kin ai jingya ro yaki ka ktien jong utrai kasam arpusaw kadkhod iwei hadu hendriu ka khendo baro shitalom ka long ka jong utrai perthei barki bashong haka ula seng yaka halor ki duriaw ula penskhem yaka halor ki ka liulong manu ban kiu ya ulum utrai manu ban yeng ha ka jaka kintang jungu tam u bukhut ka perkhan bad ka kam ubam ju mane ya ki Blei thala bad ubam ju smai shukor une unyo jingkur khu na utrai bad ka bainong na Blei nong pen im kumne ka pateng ben riu jungki bawat yu u ki bawat ya ka khmat jung Blei ujakom zela ka gospel kadkum u Marcos bukhut lenong ka bashipho kad khod khadenyo hadu arpuwei kad ba u Jisu udami bande jinglen uwei ubriu lawan mare ula dem kho siu akhmat jungu bad ula keli yu ko nong hikai mapha ngade bande ayu panyo ya kajing im bom chukon balei phikhot yanga u babha ka keli u Jisu omdon u babha laitang u Blei marwei phitip yaki hukum wat penyam wat klim wat tu wat lamner wat leklo buram yelau kpa bajala kakmi ko nong hikai uta ubriu laong nadu dangkhenna ngala ko u yakini hukum baro u Jisu la pei yu u badu laong satang ka wei paphidang tuna khile di baro kadba phidon badya sam haki badong kumta phinsakin shows pa habne nangta ali tu bud yanga ka gospel jong try